Penyotrap Integrated Territorial Organization HITO minta kasengi ka arpo tarik urisau arjar pesan kalapha daga jingtho show Amit Shah Menteri Pyntieng ka sarkar Pyntieng ba untuk lar lem na kabentaban wanra piang ya ka songsuk songsan na kabenta baro ichai bendri basa khapot Assam Meghalaya Hakashiti kabalapha kum ka dorkhas limba ka office jong lat ka jela Presiden ka HITO ba don bak khar laong ka jingye kan at alor ka jaka ka dikamat ka blas lemba Pyntieng ka jela Meghalaya bat Assam ka blane nadu balaseng ye ka Meghalaya usnem kat khandai spa nya puai hakini ki posnem kini ki jingye kan at kila nang kiu shi ki jingye kan at ki bajurba ki blawan ra ye jingdu nong ka bakraw ye jing embryo bat ki jingye bakraw ka liang ka yo ka kot na ka benta ki nong shong Hagador khas nong ilam ka HITO laong baki arteli ki sarkar Assam bat Meghalaya ki kam baki don hagajing ekran ka batmu ban penbait ikini ki jing ki balas lemba Henry kini ki jing ekran ka HITO ka shem bakalong kum ka jing sab ka bashipor ye ka jing mansaw ka bala jilio ba ka ba ai ye ka jing kermen ka bathok shi ki jat penrio ki basa akhapot ki ba mat ye jing ba man ka singi kenthop ye ka jing sha panjot ye ki mar ki mata ki jing do nong ha ka kamai ka ji ba ka jing bom suk ka imlang sa alang ka HITO kala kenor ba ka Assam kala Pyntieng jori ka jingete bala bo ka than klem da khen snap ka jingete kular bat ka jing kular history bala ai ka bala kadau halor ka jing sha thambor halang pi hausnam arjar khandai ha ka ba ka tu ka ningot ki men simrio ki lado ba ka jing sha thambor hamukro hausnam arjar arpu ar ka bala kala dan ka jing ya brio Hagani ka dorkhas ba don bok ulapan kan mau bat kabadang sudap jasyan kabla pau perthai jong ka jingwan kini jaka ka sarkar Assam da ka penungkam mi ki chai pendrio Karbi hado ban khanglat ki nong rap traidi ka Meghalaya ban yo ban liot yokuba nalor kata uba don bok lo ongru ki jingkular jong menteri rang ba Assam uhimanta Biswas Sarma man sange no ikini ki Pyntriem ka pau ki jingkular ki long ki bom shisha uba don bok khar la kno shisho baki kenhon Lehnoh Karbi ki baking Atiar ki don ki te ki jaka ban Pyntieng pat penshitam ben ye ki nong snong pat ban benrap dak boong bagani ka jingle kam dei tang ka balong ka bapi an hende ka dei ka penjak burom ki nong rem riti sensyar ki basensyar ya kani kari kum kini ki kam kim dei bansa klem da toket bat ki bedon ki dei ban sha pengat ha ka jingkit kli alor ka jingle bom su nyau jungki Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya